Tublen kerkui fi menta kesnge ngakwa ngan keren syapang kejingkemen hagani gapor. Kalaban long ka bafilaji yo sngeu syapang kejingkemen bala keren hagajing eseng. Handrai nganget menta kesngi umen siam jong oblay un kerkui fi sasisien hagani gaktian oblay. Namar kejingkemen kadai gabadon kam haduk kata-kata yangi gibanget. Walada usaitan ula bantu ke jingkemen na fi ulayo ke jing em jeng fi. Lada udang yo tu kiwai lada umpat yo asyem ke jingkemen pidang dap hi da ke jingkemen umpat job fi. Ke jingkemen gade ke badon kam hadu kata-kata ke ketien ke jong oblay. Tagadaw nganget ke don kam ngin yo asngau ngin sya skor hagini ke posa sisien. Tong akwangan peni fi ba ka jingkemen kadai ka baginda mensiam. Ka jingsngau baha kadai ka baginda do. Handrai ka jingkemen kadai ka baginda mensiam. Nagadagadaw ka mensiam jungi. Kanom kemen satia da ka jingsngau baha. Ka do ati ka sngau baha kandiat kansoj ka sngau baha. Lada kipen sngau baha ka do ka sngau baha nagata daw ki breu ki abe jing sngau baha namaga don jing sngau baha haga jing sngau baha jong ka perthei baga jing sngau baha jong ka do handreng akwa banong ifi ka jing sngau baha kamla ban penhun ya ga mensiam namar ya ka mensiam hi don kam ban penhun na ga baganda mensiam hallelujah nga ango yo blay baga jing kemen ga dei ga baganda mensiam kalong spiritual Nagatagadaw ka jingkemen ka penhun ya ka mensiam jonge. Tanginong lang amen. Hallelujah. Kan mau ka jingsngau ba? Kalaman pensngau tanat ya fi sipor. Handrai kanom la ban pen kemen ya fi ne ban penhun ya ka mensiam jong fi. Handrai ka jingkemen kan penhun ya ka mensiam ka jong fi. Kaban kong akwangan peni ya fi. Ba ka jingkemen ka dei ka baganya mensiam. Tangin ya pule gini ka por. Now Ecclesiastes dapin pule ka lanang ka basan kadakot ka bakat du ka ong ini kikentien tongan pule namar unum kan mau ikisngi ki arta jeng u namar ublay wiadai bat ka jingkemen ka do nuat jeng u Bible ka ong ublay wiadai ba ka jingkemen ublay do ulang spiritual no day bakinda mensiam ka jingkemen do gadai ka bakinda mensiam ka jingkemen na katagadaw nga laban ong ifi kaday kabaya day bat ublay jungi. Ngamla ngan explain hagano karukam man pensyay bahay ifi. Renganget hi kani kala biang yangi. Baga Bible ka ong ublay wiya day bat ka jingkemen ka doon nuot jungi. Teng ngis ngaw ka maublay un kmi bahatang yigibriw gibas ngaw si. Hapadeng bangi jenjar, hapadeng bangi sngaw si ublay un kmi bah. Ya kata ga nuot ke bas sngaw si. Hot ublay gibre ke bas sngaw si. Namar ke jing kraw ga dong blay ka day ka bayar ka bakraw hadu kata. Henry ka ktien dong ublay do ka ong ba ublay ya day ba ke jing kemen ka nuot jungi. Hallelujah. Nang kata da pin syem balay ke jing em jong pi ka day. Hakapor ka ba ka jing kemen ka tuot. Ha kado nuot ke jong pi. Dangan puli na ka proverb agane ka por kalanong ka ba khat nyau ka ong ini kikentien. Proverb kalanong ka ba khat nyau ka khot ka ba arpo ar don na pring jong pi tip agane ka ong ini kikentien. Ka ong kado nuot ka ba kemen ka long ka dawai ka ba baha. Hendrai ka mensiam ka ba luwet ka pentar khong ya kisieng. Kado nuot ka ba kemen kalong ka dawai ka babha. Kidon ki translation ki baong kado nuot ka ba kemen katray kum ka dawai walks like a medicine. Kado nuot ka ba kemen kalong ka dawai ka babha. Kalong dawai ya ka mensiam ka jangi. Handrai ka mensiam ka balwet ka pentar khong ya ki sieng. Ikani ka jingkemen ka day ka bakinda mensiam. Ka jingkemen kamday satia ka bakin jado ka balong physical nrai ka jingkemen ka day ka bakin jaman siem ublay uday bakin jaman siem ngi day ki bakin jaman siem nakata ka daw ngi don kam ya ka jingkemen belay ha ka jing em jungi tangin ong lang amen
Tagni ka por ngan pen ia fi kat tu kat ni teli ki mat baki dekhot na ga Bible. Kumno menginio egene ke jingkemen ke bagi nyaman siem ne ke ke banwan lam ya ke jingkemen ha ke jing em jenge. Ke baneng kong ke banwan lam ya ke jingkemen ke dei ke jingsuk ke bangidon ha ke man siem. Kata ke dei ke wan lam jingkemen. Ke jingsuk ke ya dei lang bat ke jingkemen. Ubriu ubamdan jingsuk haga donut jungu unnum dan jingkemen da lelero ehab. Unduk habet ke mensiem nang tapat un knyum un tnum bet man kapor. Lada kadonut jungu kan bu not kadonut jungu kan nom sngo bha. Da dan jingsuk hi apa ka mensiem jungu. Da usngau bha kan no tang sipot kan wan biang ke jing snau si la da ke jing sok kam dan ha ga do no chung ngam ya jinga ya gani namar phi tip phi baro phi tip la da utrai jisu dan ha ga do no ke jong phi nom dan jing sok amen kan ma utrai jisu kres ude usiem jong ke jing sok Baununo brio ubam dan ya Jesus Christ. Unum dan jingkemen. Unum dan ke real peace. Ne ke heavenly peace. Ke jingkemen ke bakinja mensiem. Kanum dan hakado nut jong no brio hang ni hapertai barakawai ubam dan ya Jesus Christ. Ngaku aban ong hagene ke puat. Lada don na pedeng jong pi. Kibampat pediang ya Jesus Christ hagene ke jaka. Yo sudan mano hagane ke jaka. Pimpat pediang yo Jesus Christ. Pinnum yo jingkemen na lelero eh. Ngiken mau. Let's see, piru piken mau. Ngaro ngaken mau ialah dia mencuah kapor bangampat pediang yo Jesus. Dang don ki paralok ngadang kemen. Nginang yelet kai shene syatai ngadang sngau kemen. Hakitu ki por. Ngi ju yelet pet football kasngau kemen ngilet kai shine syatai kasngau kemen kitang syulet ki paralok kala kenja kamen siam hakapor badan pisa kasngau kemen nam dan pisa kasngau si kamen siam nagi adan lang shibuan gumtu kamen siam kasau kemen kitang syuphet ki brio kala athali kamen siam kadau gadai bakamdan ke jingsuk ba ujisu umdan hagado nut junge ngenget pi baro pila Pinia menjur lang batnga hagani galiang. Haleluya. Naman mensyua ga do nut jungi ga teli. Nang kata daw ki brio partai ki pensngau pai la di. Ki penlut pisa banyo jingkemen. Hendrai Maria dep katu ke jingkemen partai ne katu ke jingsngau pa ki teli biang. Namar kimdon jingsuk aga mensiam. Kabaneng kong kabanginyo jingsuk kabanginyo ke jingkemen ke basisha ke jingsuk hagaman siem ke jangi. Dan mano hagani ke por. Ni la da pisngap agani ke jingkeren ke jonga. La da dan mano ki bampat pediang yo jisu pi don kamban pediang yo jisu po ka do nuat jong fi. Nama da yo jisu uban wan lam ya ke jingkemen ke basisha haga do nuat ke jong fi. Tangan puli gini ke por katu gani ke dekhot na ke probeb gani ke por. Tangan puli na ke probeb kalau nong ke bakat ar ke ong ini ke kentien ke dekhot ke ba ar pau ke ong kemne to kat ar pau ke ong ini ke kentien. Ke jing syukur ke don ha ke do nuat jong kita ki bapun ya ke jing sneo. Henry ya kinong perkhat ya ke jing suk ke don ke jing kemen. Kini kinong perkhat hakiway translation ke ong ke do nuat ni ke do nuat ke ba perkhat to sa sisien ke jing syukur ke don ha ke do nuat jong ki ba pun ya ke jing sneo henry ke do nuat ke ba perkhat ya ke jing suk ni ke ba don ya ke jing suk ke don ke jing kemen tangan puliro ke probeb kalau nong ke ba khat san ha ke ni ke por ke ong ya kini ki kentien pan ke do nuat ke ba kemen ke long ke penlong ke khmat ke ba phu henry ke jing sneu si ke do nuat ke penjot e ke men siam fi ke jing kemen ke ya dai ba ke jing suk lada ke do nuat ke men ke jing suk ke ba kinja belai nginom kemen da le le ro e
Ngini along hi kum kitu ki brio perthai ki ba shus ngau ba tang shipor handai ke jingkemen ga ba shisha kamdan haga do nuot jongki ka ba nengkong ka ba manlam jingkemen dai ke jingsok haga do nuot jongi to ginong lang amen ta ga dai ba nengkong ka ba ar pat ka ba wanlam jingkemen kam tam yangi ki bala priang yu Jesus Christ ka dai ke jings ngau hun ka jings ngau hun ga dai ba don kam hadu kata kam tam yangi ki Kristan ngai i kam tami ki khon Israel lada pidai ki beri ki bapule Bible pinu i bakat no blai ula le kamba ki khon Israel nado ri Egypt hakari khlau hakitu ki sao pautali ki snem u blai ula le kamba ki khon Israel hanrei kini kim don jings ngau hon satia kim ju don jings ngau ngo kim don jings ngau hon ki khnyom be yo blai yo Moses man lagapor na kata gadau ke jing knyum jong ki ka penlong ya ki bikin yap lut baro hakari khlau na kitu ki bami nari Egypt baro hendriu lak tam kirang ba ki kelon lut hakari khlau ki yap lut tang arngut ki yo banet sagari jong ke jingkular tang Joshua badu kalep tang arngot kadau baro ada pipule hi gedai ke jing knyum ke jing tnom jongki kim don satia ke jing ngau hon haga do nut jongki kim ju kemen gini gi briu ba mlien man knyum man tnom ngakwa banang pida ulong ba kumno la da ula pediang wat lau la pediang eu jisu la da pi tnom pi knyum marobor pidon ke jing mlien man knyum man tnom pim judon jing ngau hon pinum kemen haga do nuot ke jong pi tangan pule gene ke pon aga Bible ka ongi ne gi gentien da pi pule upol ong kum ne kasiti jong u sha ki Filipi ongi ne gi gentien ngas ngongo eu blai sapang ne brio ya kendu sibun ki jing ujiet ban sha sitom na gem nau Chris uya sibun ki ai haga jing em jong u kamangim don pon ngini abatai haga ne ga por hanrai uniu brio udai ubriu bakhrau wong ini ki gentian ngan puli ne Filipi ka lanang ka basaw ka dakhot ka ba Filipi ka lanang ka basaw ka dakhot ka ba khat ar bat ka dakhot ka ba khat lai upol wong ini ki gentian to ka dakhot ka ba khat ar wong kumni wong ngatip kumno ban penpo ngatip kumno ban sngew dap kerhai haki ai haka ai bat ki ai baro ngalanang ya kabut bangan sngew hun dengan sngew kedang haleluya wong ngalanang ya kabut mangalong satisfied ngan sngew kedang ngan sngew hun nganang ban penpo ngatip kumno ban sngew dap kerhai ngatip kumno ro ban sngew ban sngew tangan ne ban penpo eladi haki ai baro ngalanang ya kabut bangan sngew kedang that I'll be satisfied bat ban sngew tangan bat ban sngew dap bat ban sngew kerdu uniu beriu biang bet hangno ro udon ka donot kabas ngauhon haleluya da pisakriyo blai bat pidon ka donot kabas ngauhon kandai ka advantage fi haleluya pin bat ya ke jingkemen ka jong ukres usatan nomla ban pen ngau si ya pi da lele ro em da pidon ka donot kabas ngauhon da yo ro pis ngauhon da myo ro pis ngauhon da du ro phis ngau hon da phi onong ro phis ngau hon na long kom no phis ngau hon na ma ngi tiep la da ngi sakri o tra ka bakut hi ka jingjop ka de ke jongi tongin ong lang amen ki ai baro ki long temporal ki long tang shipor haleluya ka jingjop ka de yang ngi ki ba sakri o tra na gada ong alas ngau nang bangan ngau dap ngan ngau ko du ngalas ngau nang bangan ngau kedang bangan ngau tengan ngalanang bangan long satisfied bangan ngau hon ha ki ai baro usong ini ki kentian ki balong famous ka dakhat ka bakhat lai ong ngala ban le ki ai baro dauta wa penjat buat yang hallelujah I can do all things through Christ ladangim don ka do nuot ka bas ngau hun ko ban nong efi ginan sibun ki ai bangin nom la ban le ge jing im jungi
Rela da pidon ga do nuot ga wasngau hun. Piro pila ban ong ha ga ga sngi ngala ban le eki ai baro. Da utawa pensat bo nga. Hallelujah. Ga do nuot ga wasngau hun. Ga dei ga do nuot ga ba kemen. Ga do nuot ga ba thunum ga ba khnyum kanom kemen da le ro em ga ba lai ga ni ga por. Ga ga ba pen kemen yangi ga ba lai. Ga ba pen kemen yangi ga ni ga dei ga pedeng jong ga jingkren jonga. Bat bahai ga ni Kaba pen kemen yang ngi kadai kikular na kektian ke jong oblai. Lada pim nang pin le kemen ha kikular kektian ke jong oblai. Pinom kemen. Amen. Amen. Lada pim dai ubriu ba kemen ha ba pipule ke Bible pim ju kemen. Pinom yo sisa ke jing kemen. Ken mau ke Bible kadai ke ba ai jing kemen yang ngi. Kaktian ublay kadai ka ba ay jing kemen ngi. Nang no nginyo ka jing kemen haka jing em jingi. Kaman siem jingi kanyo jing kemen nang no. Ka ay ka sos ka ba kraw ya ka jing kemen hapo jingi. Ka sos ni ka tolong ka ba kraw ka jing kemen haka do no jingi dai gani kaktian jong ublay. Hallelujah. Kajing sngau bha ka ba khandiat khan sot kala ban pen sngau bha fi na pio ki ba fi mot na ki long ko ma fi mot pila pin kemen la si hanrai ka ban pen kemen yang i barobor ka ban pen sngau bha ka ban pen ruai ka ban pen shat yang i barobor dai ka ktien ka jong oblai. Hallelujah. Kibriu ki ba kemen ki dai ki balanang ban enjoy ya kektian ke jong oblai. Na pila pule Bible kalawan lam ke jing kemen ya pi pule Bible pirki pi pule Bible kapan long ya pi pin roi pin shan pin pule kektian ke jong oblai kektian jong oblai kala dai ke jing kemen ya pi kusaitan onom la sio bantu ya ke jing kemen na pi da le ro em. Hallelujah. Dapi dang yo jing kemen na way ke jing kemen jong fi dang long shipwar. Nei na pila nang man yo jing kemen na ga Bible. Hallelujah. Ka ni ken ka dei ka pedeng jong ka jing keren jong a ke ni ka por. Tau Jisu keren ngini ki kentien. Le si pi ju yo sngew ngini ki kentien rai phim ju penlet jing mot na naga gospel ke jong Yohanes kalonong ka bakhat san u Jisu ang ini gigentian. To gospel u Yohanes kalonong ka bakhat san ka dakhat ka bakhat wei. Pidu asngau le sing ini gigentian rei. Pim ju penlet jeng mot u Jisu ang ngalakren ye kini ki ai happy. Baka jing kemen jong pi baka jing kemen jonga kan long happy. But baka jing kemen jong fi kan long ka badap. Jisu ong kom tai ke sanran. Ong ala keren ikini ki ai happy. Baka jing kemen jonga kan yo along happy. U Jisu de wadap jing kemen. Amen. Wat nom perkhat bu trai jengi u Jisu Kristus ubada ke jing ngau si sudah. Wat ya keding pnaro ka Bible ke thu yangi ba usha da ke jing kemen. Uda ibenya ke jing leran. Ubriu bamdan jing kemen ladi unam la ban ai jing kemen ye kiwai. Amen. Dan pim dan jing kemen ladi pinam wan la pinam la ban wan lam jing kemen ye ke yeng gesem. Uji sudah ubadap da ke jing kemen. Bible ko ang lapan sle ya uda ke pniang ke jing kemen pam bane ki para baro. Tagadau tra jengi de wadan jing kemen. Pinayat bu trai pin kemen ben. Uang ini king tien ngala keren ni kini ki ai happy. Baka jing kemen jonga kan yo along happy. Baka jing kemen jong firo kan long gabadap. So that your joy may be full. Hallelujah. Ublay kwa angin ngau si. Ukwa baka jing kemen jongi kan dap kan chlay. Or joy may be full. Hallelujah. Baka ni kadai deki kitian ki ba ukuran. O ngakren ni gini ki ai baro balai. Baka ni ke jing kemen jonga kan long happy. Baka jing kemen jong pi kan long kabadap. Hallelujah. Kaktian jong ublay ka pen kemen yangi. Ki promise ki jong ublay ki pen kemen yangi.
Ngakwa pin nang pin rejoice pin le kemen haka ketien ga jong oblay. Sibuala daw tangway brio ba ubala long he uba crow uba don la se ka bor uba don ka jingla awan hayeng jong fi. Usiam la se hayeng jong pi don ki jingduna wan ukulare pi wang satang katu kan ni banai. Pin ngan saai no e pi da ka wai ka yeng ka ba thamai ngan ai e pi kata kror pi nge yo ne brio ye ki ktien jung unami nang tu ka do nut jong pi kan kemen. Amen. Lada pim nge te la se ko makilong ki don kinong mi khmat ang ini gisngi ki balik kular keleng sodong mo. Por election te ki kular nah ka por ban pendap te ka e. Lagi nama ya orang ini kapor, kikular kiktian yang kibriu, kim dati kena, kalak ban long, kalak ban nom long, handai ki bau Jisu ukuran, kan jabai ada ngingat, dengan orang lang amen. Kam lak long yo belai ban lam leer, haleluya. Lani buun kelak kemut, ya kabau ukuran kan long, ya kabau hukum kan next scam, haleluya. Kan malah ada pilayo nak kektian jong oblay. Hallelujah. Kani gadai ke jingkemen yang ni. Kektian oblay gadai ke jingkemen yang ni. Jisu Ukraine yang ini kesenderaan orang Allah. Keren ni kini ki happy. Baka jingkemen jong kan long happy. Baka jingkemen jong pi kan long kabadam. Tong ini pule kini kapot kesam ke bersispakat kendai. Kan mau mo kawai Naki sam ki bakraw tam ki bangang asyam gadai kasam sispakat kendai. Kada deiro ka bajrong tam naki sam baro. Katho bai tang syapang kektien ga jong oblay. Hallelujah. Ngakwa fi fin pule barobor ni kasam ga sispakat kendai. Pinyo eki bakodor. Na pilayo ya kektien jong oblay pin syam ka kam tiang mane ka ngam ne ga jingjao ka rongam. Kaktian ga jong oblay kakam kodor bania kaksiar negi paila ki bakodor. Hallelujah. Pinayo ktin oblay pin kemen sisa. Tangan puli gini ga por na kasam ga basispa khat kendai ka dekhot ga basispa andreu pu ar ka ongi ni ki gentien. Ngalasat kemen hakiktian jong me kum uba syam ya ga jinglu tie sibon ne ka treasure. Ngalasat kemen hakaktian jome kumuba syam ya ka spa ya ka treasure ka jingluti shibun. Hallelujah. Kumuba yo pisa de ki kror kumuba yo ksiar lese de ki berni ni kumuba yo ki mau lanai bet ki mau kodor. Kum ga jinglu te shibon ngalasat kemen hakaktian ga dome kumu basyam ga jinglu te shibon. Hallelujah. Tapi kwa pin kemen kani kan ai jing kemen ya fi. Hallelujah. Ki kular ba ki promises jong kaktian ga dong oblay kinwan lam ga jing kemen ga basisya ngi. Namar gani ga dai ga pedeng jong ga jing kemen jong ngakwa ya fi pin pule Bible. Ngakwa pi pin le kemen ha ka ktien ke dong oblay. Le kemen ha ki promises ki dong oblay. Namar ka ke ba ukular pi kadai ba ho bat amen. Hallelujah. Bat ke ba oblay ukular kan long ke jing im jong fi. Da ka long ha ka yo ka kat, da ka long ha ka spa ka pau, da ka long ha ka no ga liang ha ka jing suk ka jing kemen, da ka long ha ka ne ka jing im ne ha ka jing im ka bansawan. Hallelujah. Oblay ulakula ringi na kektien ke jongo badu blai unom le lendat ela ke jong kektien taga daw nu bri ngala shat kemen ha kektien jame kum ki basyam ya ke jingluti sibuan kata ke de balai ke basau ke ne ke por ke papen kemen yangi ke jing em ke ba ngi em na ke jingat ba ke jing kermen ro kapen kemen yangi. Ngahap angan keren gani kabasaw namarba khoaj na ublay kular ngim don kibakambuan hingim yo no ege jing kular kumtu ngiham ngin kermen namar na pingat bet pi kermen kani kan pen kemen yafi
Na pila yo ay ke jingkular na gaktian jong oblay. Pim don jinget, pim kermen ay ro em. Kanom ban kemen sa ti ay fi. So tanuan bantu no ay ke tu ke jingkemen na fi. Wala banong pasu kemen kai. Handai de pidon jinget bet jingkermen. Kani kan pen kemen ye fi. Dangan pulih no Petras sa gini kapor kalanong kabeningkong kasiti kabeningkong jong Petras kalanong kabeningkong kadakot kabapra kaong ini kigentian. Ya uba haba pimyo iru piiet how ba pimyo i mentah handrai pinget pis ngau kemen daga jingkermen kabamlaong bat kabadap daga buram. Aba keren sepang utrai jengi Jesus Christ sepang ki promise jeng kaong kemni pimyo i ya uru piiet pimpat yo i ya mentah handrai pinget pi kemen daga jingkemen kabamlaong kabadap daga buram. Hallelujah. Hallelujah. Na utrai ula promise fi na pila yo ketian oblay. Da pimpat yo ro ka Bible ka ong. Pimyo i ro pi iet. Pimpat yo i mentah ro pinget. Pisau kemen daga jingkemen kabamlaong kabadap daga buram. Ngihap nginget. Hallelujah. Namar ka ay ba oblay ukular kan jabe ay jing im jengi. Tangan puli ka room kalanong ka bakat san na gani ka por. Kadakot ka bakat lai. Room kalanong ka bakat san. Kadakot ka bakat lai ka ong ini kikintien. Tangan puli ka ong kumni. Kadakot ka bakat lai. Tahu ka ong kumni. Dia ublay jong ka jingkermen. Un pendap ya pida ka jingkermen. Bat ka jing suk baroken. Ha. Bat baroken. Ha ka banget. Kenang ba pinyo nang roy kerhai. Ha ka jingkermen. Da ka bor ka jong umensia makot. Sesisien. Dia ublay jong ka daga jingkermen. Un pendap ya pi da ka jingkermen. Ba ka jing suk barok. Ha ka banget. Kenang ba pinyo nang roy kerhai. Hakata ke jingkermen. Daga board ke jong umensia makot. Ngis ngau tu. Na ublay ula promise. Ngi layo na kaktian ublay. Ngi kemen. Ba ublay ula kular. Jisuang. Uang ini kikintian. Uang ala keren ni gini ki hapi. Ba ke jingkemen jong kan long hapi. Ke jingkemen jong fi kan long kabadab. Kaban kersya ni gitu ke jingkemen kabang iyo na kektian kadai ke jinget bat ke jingkermen. Hallelujah. Hallelujah. Ke berfinget bat ya ke berfinget. Hallelujah. Hadu berpindah ibu try unle ya ke kular ni ke kular ha ke jingim ke jangfi. Ta kadai basau ke basan ha ke ni ke por. Ke berpen kemen yang ni. Ke berpen kemen ni kono blai. Kabapen kemen ni gikhon oblay. Kabasan na gani kapuar gadai. Kajing don rengkat jong utray. Kapen kemen ni kajing im kajing Tangan puli gani kapuar kasam kabakat henrio ka angin ni gigantian. Sam kabakat henrio. Kajing don rengkat kajong oblay. Kapen kemen yangi. Ngingim long tang kumki kena na kumki kunlung. Bangin ya kemen tang habayo. Nila nangiyo ay ngi kemen nangimyo ay ngim kemen. Ngakwa banong efi. Ladangim don kami ay ro haba ublay udon rengkat bat ngi kemen. Tangin ong lang amen. Ong lang amen. Nakikimi kikpa. Don kapuar pim don kam ay naki. Retang maki don lang bat pipila kemen. Amen. Pikikimi kikpa ay kikon do. Pim don kam ay kikon. Hendak tang ke jingdan lang jengki bat pi kapen kemen. Hallelujah. Kat no kham tam yo blay. Mdai bangi su khwan ngi lalot. Mdai bangi su kwa ai no blay man kapor. Hendrai ka ba khampen kemen yangi gadai ke presence jeng u. Gadai ke jingdan rengkat jeng u blay. Bat ngi kata gadai ke ba pen kemen yangi hadu kata. Tangan pule gadai ke por na kesam kalanong ka ba khat riu. Nong rawai sam ong ini kikentian. Lesi pila pin kenmawi gani kesam kadakot ka bakat du. Kesam ka ba kan riu ka ong ini kikentian ka ong. Mepen i hanga
ka dekat ka bakat dua mo ka dekat ka bakat wei me pen i hangai ka lenti ka jing im hakmat jong me ka jing dap ka jing kemen ka don haka kti ka mon jame ka jing sngo bha junom la junom me pen i hanga ya ka lenti jong ka jing im hakmat jong me ka jing dap ka jing kemen ka don haka ktien pareng ka ong in your presence there is fullness of joy. Tengin ong lang amen. Hallelujah. Ka jing dap jing kemen ka day habo blay udon hapadeng jongi. Ong lang amen. Hallelujah. Ladang idang kemen da ki ki bangiyo. Dang idang kemen da ki ba ki ba jasau dong yangi ki circumstances. Ka jing kemen kampat full kampat dap. Ka jingkemen ka balong full, ka balong dap, ka balong shlay day. In your presence, there is fullness of joy. Hallelujah. Fikimen ni pim kemen na gini. Hallelujah. Ka ba pen kemen yangi. Mnay mangi abun, ka ba pen kemen yangi. Mnay mangi yo. Watla ka don kam, kita ki ai baro ki don kam. Ray ka ba pen kemen tam yangi ka day. Ka jing don rengkat ka jong oblay ka jing im jongi. Sa sisien ngan pulih gini ka por ka ong. Melapen i hangai ga lenti jong ga jing im. Kini ga dai ga lenti ga jing im. Hakmat jong me. Ka jing dap ka jing kemen ka don. Haka kti ka mon jome ka jing sngo bha junom la junom. In your presence there is fullness of joy. Amen. Pleng da ka jing kemen ka dap hapo jong pi ka jing kemen ka dap hapo jong pi nga siya me gani gawai hakapor ngidang kena na hakapor bengi kemen hapor ngi kemen para kena ngi lekai umju tengan naki parlok kila ya le nangi me lekai syu dai hang tangi sa tengan dan ki por bengi lekai gom tu ngadang rit nga siya le football. Dan kapor mang kenjat yo mau kalami Islam ro hakapor badang elekai dang sngaw kemen gidang don lang gitu ki para kena amjupang. Andal adep sapang. Ndadon haka jing kemen gawadap mju seliang mju terang mju pang mju tengan. Hallelujah. Nganget ka beneng ngalongum ni. Tangin ong lang amen. Hallelujah. Tangin agi jing tap kti show try. Hallelujah. Ken mau ka beneng ngalongom ni. Haka jing don rengkat ng utray ka jing kemen kadap. Amen. Ngamong ha beneng ngim ya bam syu. Ngamong ha beneng ngim don le si ki ban le kemen. Kadon ke jing kawai syong kure mukhon lang berat ha beneng. Ha beneng udan udieng ba penmi ya kiso halaga ayom. Nginyo olot habeneng ki ai baro nginyo olot handai ka ba kham kraw gede ga jingdon rangkat jong utrai. Hallelujah. In his presence there is fullness of joy. Hallelujah. Kataken ke ba pen kemenenge. Khaddu agene ga por siwangan penkut ngan pen ifia ga ga jingja Lukas kalonong ga ba sipau tong ini pule gene ga por ngin se tuwai lang ngej ublay on pen kemen ya fi ngin mi nagani ga jaka da ke jing kemen Lukas kalonong ga ba sipau ka da khot ka ba khat nyau hadu ka da khot ka ba at phuai ka ong e gini ki kentien kani ga dai ga por ba kitu ki hinyau phongot ki ba ujisu upha ban le yalap ar ngot kilawan pai menta Anak kilawan pai menta ka Bible gaya tu ingi ki ong ya gini ki kentian ka dakhat ka bakat nyau ti kita ki nyau phongot kilawan pai pat daga jingkemen bagi lawan mo gini lawan daga jingkemen kita ong kotrai wat ya ki ksui do la pendam hapo jengi haka kerteng jome Jisul ong ngalayo iyo satan wahap kom ka lele na beneng Hakmi ngala ai ya pi
ya ka bor ba pinyo halor ki psen halor ki nyang lar tham halor ka bor jong unong shon ba nam dan ai ro ka ban pen snew ya fi Bible kaya tu ingi anda kini kiwan mania tu ong try la pendam ni ki ksoj haga kerteng jame jisu ang ngalayo i ya ga jingkalon no soitan hallelujah soitan no hab dam nang usyarem hagini gi nyau pongot usyarem jisu ang ngalai pi ka bor pinyo halor ki psen ki nyang lar tham halor ka bor jong unong shon baro nam dan ai ga ban pen snew ya fi Wong ya gani hendrai wat kemen hagani ni wat kemen tamai kimen siem la pendem hapo jong pi hendrai to kemen namar la tho ya ka kerteng jong pi habeneng hallelujah jisu ong wat kemen hagani wat kemen tang ba kiksu chipet setan ulah syarem hendrai to kemen ya gani namar bala tho ya ka kerteng jong pi habeneng Namar ka beneng gadai ka jaka ka bangindon ka everlasting joy. Tongin ong lang amen. Hallelujah. Hani hapertai te ka jingkemen kalaban wan kalaban lej. Hanrai wat kemen tang bala pendemi gi men siem apo jong fi. Kemen ba la tho ya ka kerteng jong fi ha beneng. Pi dai ki citizen of heaven. Pi dai ki nong song snong jong ka beneng. Nadep kata ka Bible ka tu engi ka dekhot ka baat puwei. Hakatahi kapor ujisu ula syat kemen na woman siamba koy. Ula ong ngu yami kukpa utrai ka beneng bat ka kendau. Ba melaburi eki eiro na ki bastat bat na ki ba shempang. Bat melapan pau eki haki kunlung. Shisha kukpa kumta ka ibit hakmat jong me. Hallelujah. Nadep nang ta ka Bible gaya tu ingi ujisu ula syat kemen hau men siem bakoy. Baga Bible ka ong jisu syat kemen. Nganget udah syat kemen jisya. Tongin ong lang amen. Hallelujah. Wei pagawai ke jing job ka bangingi job kawan lam jing kemen ngi. Kawan lam jing kemen ro yau blai jongi. Tongin ong lang amen. Na fi pendam ke jing pang, fi pendam ke bor ksuat, fi pendam ke jing pencoy, fi pendam ke bor jong ka pertai kan mau ka pen kemen yo blai jongi. Ong lang amen. Hallelujah. Kampen kemen tang ye fi, kapen kemen yo blai jongi. Na mangi ibu jisu usat kemen ho men si ma khot. Ka Bible ka ong ini kintin ka khot ka ba arpuai ka ong. Hakata kapor ujisu ula syat kemen. Hakatahi kapor ujisu ula syat kemen homen siya makuat. Habeneng ka don mega jing syat. Habeneng ka don mega jing kemen. Ki angel ki syat ki kemen. Hallelujah. Hallelujah. Ka manifest victory. Ka jing job ka bangingi yo kawan lam jing kemen. Hallelujah. Hallelujah. Haga jing syat ka day ka expression jong ka jing kemen. Ngandang ong gini gisngi ngong la dau blai ai bor ya nga ngan lek pensange lut ya ki jeng ya syat jeng ki party baro jeng ki club baro jeng ki culture ki ba fair nama ka jeng syat kam dai satya ka jong ka perthai kam dai satya ka jong ubrio ka jong uksut ka dai ka jong ublai tongin ong lang amen ka jeng syat ka dai ka kenja celebration jeng ka jeng job tongin ong lang amen hallelujah hallelujah kabakat doa kene kepor ka jing job kawan lamengi ke jing kemen amen what do sngaw le ran ba pin le kemen what ba pin shat ro hallelujah now try ai ke jing job ha ke jing em jofi amen hallelujah na poi ha beneng ngange ke beneng ke dei ke jaka jong ke jing shat kemen tongin ai ke jing thap khti ke ba jam jol tra hallelujah